haka kan tarik risau arjar pesan nakaliang ka nyotrap Aching National Movement HANM jong ka mau sau area unit hapo ka jingalam uba banshan yau pniao ubadai president bat uba Exlander Thongni ubadai u secretary nyotrap Aching National Movement HANM jong ka mau sau area unit kilalet jurip ya ka PHC ha Mawthawpdah ka jing le jurip jong ka seng ya ka te ka jaka sumar ka de hadin baka seng kala yo ya ka jing ujor na ki pat pa jong ka te ka dong ka than halor ka jing bamdan ki doktor ha ka sin Saitjaiñ bat ka Sngi Blei ka seng ha ka ne ka sngi kala yo ru ban let ya kan do yo doktor ba dei pet bat ha ka jing ya kran u doktor le thu ba ha ka ne ka jaka sumar dan tang iwe doktor MBBS bat iwe I doktor Ayush bat ka shem jing e shibon yaki ban ai ka jing shakri yaki padba kumta ka seng HANM Mawthawpdah area unit ka dawan ang sarkar ba ka day ban pa doktor MBBS biang sa iwe ni arngun hakani ka jaka suma nakaliang jongi kumka seng HNM New Trip Aching National Movement jengka Mawthawpdah area hadin ba nilayos ngeo ya ka jing ujor lane ka jing kren jong kipat ba jong kane ka dong katany ba hapo Mawthawpdah PHC babu nagisi Saitjaiñ Sngi Blei kimyadon doktor te ngila kelib nia naki ki ong ba hoj mchwa kila don arnut ki doktor ba kasi Saitjaiñ Sngi Blei ro kila yo bandon rei menta pade kila simsting ba hakasi Saitjaiñ Sngi Blei kim yasa syu chapo ka PHC yang ni nakaliang jo kaseng nilawan ban ya kendo markmat badu doktor nila persang ban keli bat nila surveru ya barok ba hato kadei ko baki padba ki ujor lan ki kren ba ladon arngut ne kumno ndrei ni lalap menta ba hapo PHC Mawthawpdah udon tang uwe hi ba knang ba ki padba jo kene ka dong kathan jindon ke jing mentoi lengba ka jingdon jo kene ka PHC ndrei ladang ibu tang iwe ko ba kalong menta kalong ke jingdon ko ba kraw nomar latip ladadon tang iwe na du ka kamyeng kamsam u apan be hi tang umar we kamyeng nomar ka jing im jong ubru ka don be ka kamyeng nanta saki meeting beper ladaki don ko mangte apo civil ulah haban le chi tang marwe te apo PSC pat kala syu I renghang no te ngi kerpat nakaling jongi kum kaseng ya ka sarkar ba lakum no kan pej benia kan kmi lam ye kan ka PSC ka badon don hang ne apo Mawthawpdah ba ka population kelabon hendrai ki doktor ki duna te ngi kerpat ba lakum no kin pa biang sa iwe le ne ar ki doktor